Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. U kyrtong jong ka seng HSPDP na Sohiong constituency, u Bah Samlin Marngiam, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingleh jong u Bah HDR Lyngdoh, MLA ka Sohiong na ka seng Congress, haduh ban doh ïa ka kti jong u Dr. Mukul Sangma tang namar ka jingmyntoi shimet jong u. Ïa kane u Bah Samlin Marngiam u la pynpaw ha ka jingïalang paidbah jong ka seng HSPDP kaba la long hynnin ka sngi ha ka shnong Rangshken. Nalor kane u Bah Samlin Marngiam u la kynthoh bun kiwei kiwei pat ki kam jong u Bah HDR Lyngdoh, uba long ruh u myntri uba khmih ki kam korbar ri ka jylla. Ha kane ka jingïalang, nalor ka jingkren na u kyrtong jong ka seng HSPDP uban ïakhun na kane ka constituency, la ïoh jingkren ruh na u president ka HSPDP seng kmie, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, nangta na ka MDC na Mylliem constituency, ka Kong Teilinia Thangkhiew, na u nongïalam ka NPP u Bah F Mawlong bad kiwei kiwei de. Hangne hapoh Sohiong constituency, kaba dang don ki briew kiba na shabar jong ka constituency kiba pyrkhat ba ka dang eh than ïa ka HSPDP ban jop na Sohiong constituency. Namar la kheiñ ba u Bah HDR Lyngdoh u long u giant lane uta u MLA uba khlaiñ bha ha ka constituency Sohiong. Hynrei kane ka jingïapoi lang ka jong ngi ha kane ka por kan ai ïa ka khubor kaba shai, ym tang ïa baroh ki shnong hapoh ka Sohiong constituency, hynrei kan ai ruh ïa ka khubor kaba shai sha kiwei pat ki constituency ba ka HSPDP kan jop ïa ka Sohiong constituency ha u snem 2018. Ba ka HSPDP, ka seng jong u Sing, ka la wan phai biang hangne hapoh Sohiong constituency. Kumba nga la ong, la pynjop nyngkong ïa u Bah da ka party Sing, yn pynshongthait noh ruh da ka party Sing. Nga ïohi ba ka jingeh jong ka shnong ka thaw ka jong ngi, namar ha u 2015 nga kynmaw ken biang u paidbah u mih ba sakhi ha madan Polo ba ki kam rangbah shnong la slot noh ïa ka iktiar rangbah shnong. Hynrei Bah Samlin u ong, bad u pang ka mynsiem, u pang ka dohnud, ban ïohi u paidbah u pait lang na ka bynta ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ym don ba kren ei ei. Leit kren ma nga ma heh don, ong donkam shuh rangbah shnong. Na kren i ong ban rangbah shnong leh aïu? Donkam tin ruh ma heh, donkam um ruh ma heh, donkam ïing ruh ma heh. Bad nga buh ka jingkylli ïa u, bad nga da ong, ma heh, lada phi ong baroh ki skim rangbah shnong um lah ban ai. Hynrei ngan buh tang kawei ka jingkylli. Ong lada rangbah shnong, ki sordar shnong ki la duh, lada ïa briew ha shnong, phin wan tep noh ma phi? Ma shen ong kumta, ma shen ong kumta, u ong em, lait noh ïa kata. U Bah Samlin u ïeng ban pynneh ban ïada ïa ki rangbah shnong kiba long kita ki kynroh ban ïada ïa nga ïa phi. Phi kwah ne em ïa kata? Ha u Sing. Paidbah, ka aiñ kaba mih, kaba shna da ka sorkar Congress bad ma heh don, ju don ka aiñ ban plie lad ïa paidbah. Hynrei tang ka aiñ khang. Ti maw ruh khang. Ti shyiap ruh khang. Ym don aiñ ei ei. Ka sorkar kam nang ban shna aiñ, ka hap shna ka NGT. Ha jaka ban shna ïa ka mining policy, hynrei shah khang ha ka NGT. Ka hiar ka ïoh, ka kot katne katne, dei kine ki nongïalam jong ngi kim nang ban shna ïa ka aiñ. Mynta ngi jied na u Bah Samlin ban kylli na ki aiñ, ban plie lad ïa nga ïa phi paidbah. Ha u Sing. Nga ïohi kine ki jingkhang. Wat ïa ka ïing ruh ban shna, lada ka MUDA ka wan shane ka shnong jong ngi, ym lah ban shna ïing kumto, hap khang noh. Kan sa poi ka por ba ngi kum u nongrep, lada ngi prat ïa u phlang ruh shah khang. Khnang ban lait na ka jingshah khang, ngin plie lad bad ka ri bad ka jaitbynriew, jied u Bah Samlin, nai tieng bad ym don jingkhang. Housing. Paidbah, haba nga leit sharum shaneng, nga leit ban khot ban wer da ka jingïeit bad ka jingshaniah ïa phi. Nga ong ko paidbah, jied u Bah Samlin na ka bynta ka jingïeit ba phin ïoh ïa ka jingshongsuk, ka jingïatylli ha ka shnong ka thaw. Hynrei phi la mynjur ïa kata, katba dang ïaid Bah Sam da ka jingïeit, ki ong pynban hana ka jingïeit. Khlem pisa te ym don jingïeit. Ka mut ha ki, ka mut hapoh shuwa, no money but no love, ka mut. Te ngi mynta ngin kyrwait noh ïa ine i pisa da ka jingïeit ban liem noh dang lyngdang.